5, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Khublei Snem Thymmai api baroh. Hajar arfusan ula kutmenta Yawar hajar arfo henryong gityang snowball Dajing mentongin shot skoba Baya usnem Thymmai ginyayo menta Shifo telikitong tongin bo Bret no baro kijet jing snow go hendai Popo katong ya kalawe ba pernai Jing to baro ki devan urlong shisha Henyong in bret no baro ki jing snow go yao Uwang no ya ki ba de tang ki jing force new san Ya jing enyen turbat gim devan ken ran You can tree jing etong in ya lo kung ede ban ken mo ya Blei Nod hajing im in de ban ai lot ya ka jing tlot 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 tlot. Are you ready? Shut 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 oh shut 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 oh shut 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 oh Shad Snem Thymmai dajing mentong in shut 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 Basuk bakmen, hajing imtong ilekmen Akor burong waklet, haba po ni halendet Nyom laka nyom baro baro tongin shad ginyareng ko 2, 3. Are you ready? Shad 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 oh shad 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 oh shad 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 oh Shad Snem Thymmai dajing mentong in shad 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 shiyeng shi sam shad taka jing kmen Shad bat ki lo ki jor ban ken mau junom bor